Kakam election haka jala jungi kade kam subha kabalai banai subha. Ki political party ki the bisa ki candidate ki the bisa ki paida ki yakman ni kata. Kat badang dan hi kasyat kakaban karwai ka put katem ka bam ka di haka election. Kumut ke jingkala kan mla. Kasdang ta kata kalenti kan kut haka ta kalenti. Talada phai pat kata ngakran ni ki paida. No kade ki jinglong jong paida hiru ba maila di ki jingkala. La syukuman nama kade